hakani ka step jong ka sngi try ni pediang ngobha ya pi ki parabangai bat ki wei pat ki parabangai na ki wei ki balang sya ka Jingkyrkhu yau blay leng ba ka online service jong ka Jingiaseng Kynthei Laban Presbyterian Laban ngimla banya syakri lang yau blay haka yeng ka bakentang ka jong blay namar ka jingdon jong niu knyang jingpang ndrengi aingu yau blay baling ba ki kor ki bor jong ka jing start kani ka juk menta ngila banya mani lang yau blay haki yeng ki sem ki jongi kani kalong kasngi sonde ka ba Kyrpang hakaba baro ki jeseng Kynthei jong ka KGP assembly ngi rakhe yaka kum ka woman sonde ne ka sngi Kyrpang jong ki Kynthei ngi ai kublei woman sonde ya pi baro ki kon Kynthei jong ka balang bat ki wei pat ki pa kon Kynthei jong ka KGP assembly kani kalong ka team jong ka women Sunday mentau snem arhaja arpo long slur banandra ya ki jingkla bala pensyong nong rim na ka kitab ka Esther ka lenong ka basaw ka khot ka bakat nriu tonginya Duwai ko pa jong yu bab neng long ka bakhoi ka kateng ka jong me wan ka hima jong me long ka mon ka jong me ka khando ka bab neng ngi aingo e ya me ko try na me le lam me don ka ngi wara pedeng jong kini ki jing khanglat ki bangimla banyamani ka yeng ka bakentang ka jong me andai lang ba kini ki kor ki bor ki jing start juga juk menta ko me la yo bringi la ko me ko try banyamani ya me hala ki jong ki yeng ki sem ki jongi ngadwai ki jing alam ki jing don kat ki jong me ya kini ko por baro bakumju ru ya baro ki nong shim benta ki banya shim benta na ka benta ban mani ban miaro ban punan buro mi ka kateng ka kraw ka jong me hoy kumju ya ka syakri ka jong me ka ban ai ka jing kren na ka tien ka jong me men pendap ya ka da ka bor ka jong men sim bakhoi ba ka tien ka ba em ba ka don bor jong me kan yo jaka ha ka jing em ka jong i baro sngowi ka jing Duwai ka jing Kyrpat ki jong ka nong pop ma ki pop ka kang ki syam ka jing em ka jong i ha ka kerteng ji sung i Duwai menta ju bam jikot hala kerta amen ka program menta ka step kalong Nginyo i Nongtem, long i Rimeia Lyngdoh, i Nongialam Jingrwai, i kong Cynthia Rynjah, i Pulesdang bat Duwai, i kong Dwissiyo Wahlang, ke Jingrwai Kyrpang, na i Merrily Swer bat parakok, nginyo ia ka praise and worship, bat i Nongkren in long i kong Rifimea di Laloo, ngan khot no ia ka praise and worship team de ki khon samla jong kabalang teng ni sim bentalang ha ka banroi ha kane ka praise and worship menta ka Jingrwai ka ba laispa sa pupra Nanwai ki Jingrwai ba Chapang Krisnong penem kumro usha kading naya ngaban ajing penem hongan wa Jingrwai ba pelasha pangu Krisnong penem wai lembat kiriu kut bala yalang namen barim nalaja jisu ula syemkum kalang rod lasakma syakalen dikim kabas kem ura uyalam yanga hot ngan wai Jingrwai ba pelasha pangu Krisnong penem wai lembat kiriu kut ki bala yalang namen barim unri
Nong pen Roi lembat kiriu kun ki bala Yalang namen bare Jingrwai ka Jingrwai ka ba sanspa na pukandai. Yublay long ka burom ki kambulale Dukun ula pabayangi u ien U ai la ka jing im ka kuna bansil Ka kerdop neng u pli bakin rom ki pril Toya roya utrai Snap birthday ba ukren Toya roya utrai Piki ben riu shat men Tuanda u Jisu kon sha upa Ai buram ya ubula lekam pela Das nam leila ben long jing sius pa janai Jing im haki banget ukular ban ai Nong pop uba krau tambawan dangeskan Kajing ma bajing sok Jisu on chen Tuya roya utrai Snap birthday ba ukren Tuya roya utrai Piki ben riu shat men Tuanda u Jisu kon sha ukpa Ai buram ya ubula lekam pela Ikam ki bakra ula le birthday Da uru ha donun jinkmen kaya ishlei Henry kan salong jing pela kampala Onda ya uji sungin yo imarma Toya roya utrai Snap birthday ba ukren Toya roya utrai Piki ben riu shat men Tuanda u Jisu kon sha ukpa Ai buram ya ubula lekam pela Blay na menta ka burop jong o. Amen. Ngan khot ya i ban pulie na kakitien ko jong Blay ba ban Duwai ya kong Dwissiyo Wahlang Tiswa bangin lilang siya kajing Duwai Ngan puli kato kani nagi Kitin kajong Blay Naka kitab istar kelenong kebasaw Kedekot kebakan riu Naka kitab Naka Jingrwai sosen ay Naka lenong kebalai Kedekot kebaat puar Naka kitab sam Kebakan dai puwe Kitin kiba ongkum ni Kilet ya lumlang Ya ki jiu baro Kibadan hasusyan Batu ya syajen et Nakabenta jonga Bat wat bam lemni di laisgi Min miet leni minsgi Ngaru bat Kynthei samla jonga Ngan ya syajen et kumjo Bat kumta ngan lech sepo Syaus im kabomlong kat bakum ka ay Bat lada ngan yap ay ngan yap Kitab Jingrwai sosen ay Kalong na kijing isnay utray Ba shimla bamdo yangi Naba kijing snowsen ay jong Kindo Kilong kibatamay man ka step Kabakraw kijing yay ne jong me Utray ulong kabenta jonga Ong kamensiem jonga Namakata ngan kamen hau Nakakitab sam kanay huway Uta ubasyong haki jakari Jong ubakli tame Unyo yay ne Hapo kacingka kajong Wadon bor waro Ngan ong syapang utray Ulong kajakari jonga Bat kakut jonga Ublay jonga ha ubang asyania Nabaon pelait yami Nakasyang kawya jong Nongriam bat nakajingyap klam Bat pinsniw
untap yami dalam kisner bat hapo kitap niang jong men yore yaladi kajing sisa jong kalong kasti bat ketiba men syaptiang na kajing kri men miet lemni na uknam ubaher men singi na kajing yap klam kabayat ha kabadum lemni na kajing penjat kabapenjat men men singi Matius kalan kaba Shpo kadakot kaba arpo pra tuwat syapti yang ti ya kita kiba penyap ya kamat bat kibomla ban penyap ya kamensim henry pin kam syapti ya uta ubala ban penjot bat ya kamensim bat ya kamet ha kadujab nak mentag borom play tu lelang sekejung dua ablay baru pajung iba neng ngawan bandai ngu emi ko try kani kapor kani kastep ngawan bandai ngu emi ko kanrat be jadi jeng don rengkat ki jeng me na do dak min miet hadu kani kapor ka klimat ka bamenta ngawan ban ye syam kum ni ko pa be jadi kani ka yeng ka pagantang ka jeng me tang ban shuai ngu emi ko blay be bing yo ban rung kum ni ha ka yeng ka pagantang ka jeng me dei na mar ki jing isnei ka jeng me mela pen la ya ka woman sunday ko pa be ban chakri ya me ko pa be hakani kasengi nabangi long tangki brio ki batlot ki baswai ringi la do jingkermen ko pa be habangi pa hakani ka perthei ka bab ken syabat ka batum ka mangim laban soto ban champang ban mayan ko play be ya ka jing long ka jing man ha ka jing yai lenti ka jungi kum ki brio ablay be ni ai ngo ya me bang yo ban rung kum ne kum ka woman sunday ko pa ban chakri ya me ling ba ki ni ki kor ki media ha ka jing start jong ki brio ka me mala ai ka jing champang ya ki ko play be ngirang yo ban yeng kum ni ko pa ban chakri lai lu ya ka tin ka bem ka chang me na bangi long thang ki briu ko pa walang im yo ban chakri lai lu paro ko pa be rengi yo kum ni ban wan ha ka ni ka por ko pa leng ba ki media ha ka ji chakri blai ka changi to ai ko pa be ka ni ka singi kan long ka boring ki kon kan thei bangi nang sngau tho ban chan chame bangi nang kan dit ban riu ko pa maka por thei ka long ka bangim la ban champang ban so tho ha ka yai lenti ka jong ki briu ko pa be rengi shania ha ka jing pen yai ka bastat ka jong me ablay ngi long ayu ko pa ngi long tang ki briu ki bachat ki bathli ki bam dan ye ko pa be rengi shania ha ki kri blay ki jong me man me menang dan lem dong rangkat ko pa be ya ka jing chakri blay ki jong i walang im yo ban pen long pai ba ko pa be rengi yo ban pen long kom ne ko pa walang e dan khen diat ko karat be to ai ba ki khun ki jong me ki ngau hala yeng hala sam leng ba ki ni ki kor ki bor ko pa be ki ba melas pen shet hangi ko pa be dai na mar ba me e ko pa be me pen yo yangi kum kan ka lat ko kan rat be ban kren leng ba ki tin ke jong blai ha kan ka sngi ko pa be ban pen ngau ya ka khubor ka chang me ban pen ngau ya kan ka woman sunday ko pa leng ba ki ni ka subject ko kan rat be kum ba ka KGP assembly kala bu hangi ke khon kan thei ko kan rat be ban sam ya kan ka khubor hakik chakri ki jang me to yang skam ki chakri ki jang me ki ban yang ban sam ya kan ka tin ka baim to ai ba kan chak ba kan sam lai lui ba kan kren lai lui ko pa leng bang men sem ba ko jang me bangin yo i ko pa lang i shang hang no lang i don hang no ko pa kan ya rap yang i ki ba yo sngo ba ki ba ngap leng ba kan ka khubor ko ka rat be ngin long ai ko pa be rei to pen yo ba me ya kita ki khubor blai ki jang me ki ban kta ya ki khun samla ki ban kta yang ki long kmi long pa ki ban kta ya ki yeng ki sam ki jang ko kan rat be bangin chap ting ko kan rat be bangin long shulul ko pa be ha ki ni ki sngi walang i mat ki ni ki jingpang ya uni covid 19 ko try nginam day bangin long ki ta ki ba chap ting ngin yang scam ngin long shulur ha me ko try ji su be banginam do jing kan men ko pa ha bangi sno ha me ko kan rat be ki baro ki nam la ban penjat yang i ki khun ki chang me dai ma me play jung i bala ban da ban kere kita baro ablay be nge Duwai ro ko kan rat be na ka benta ka women jung i ban na benta ka mission jung i khun kan thei ka badan keleng ko pa ki jaka ki jung i me i ba ka balang ka jang me ka don chi bun ki mission ko kan rat kom jo ki khun kan thei ki jung i ni don la ka jang ka mission ko try ban ya lap ban pen priang ya ka gospel ka jang me ablay be to ai bor ya ki khun kan thei ki long mi ki jong i ki ba chu trai
shi tam na kamanta ka kam ka jong me kam tamit man basani baju late ban sharai ka kam ka jong me hakani ka mission ka jong I ko pa be I bam ju ken I bam ju tengkai ya ka bor ya le jong ko pa be I baju late mat ban men sim I hiar ya ki tip ya ki jur I no ko pa be klam jon ka jing artatin ya ladi rei ai til lot me ko kan rabi nang ai bori teman basan nang ai bori ki kun kan thei ki baju trei ka kam ka jong me ko pa bi ma min pen la ko pa bi ki ma ken nang yai trei man ka bor ko pa bi to ai ba ka kum ka ji sang kan thei di lum chalong district ro ka badan ya kan ka mission ka jingkit kle ko pa ha polem pension man ko kan rabi ai bori ki ni ro ka mission ka jongi ya mission jong me ubangila ji ko try bon try ka kam ka jang me to pen yo ya u ka bor ko try bau nang ya lap ya ka gospel ka kitu ki jaka knang ba ki briu kin yo ngau ya ka tin ka jang me ho ja blei be I shi bun ki kun ki jang me kin pat yo ngau ya ka tin ka jang me rei me la pa ban me la ji ya kita ki briu ko pa be I ba kin late ban ya lap ya ka gospel ki ai tin no ya la di ko pa be I ban late bat ki dan ko pa ka men sim ban pen yo ya ki men sim ke ba ko do to ai bakin bet you to sambai ko kan rat bakin de yo kai you to uso lai posha andrew posha shis pasha ko kan rat bi kom bakak tin ka jong me ko ong ko kan rat bi shibun ka kam rei ki non trei ki ndiat ko kan rat mano ban lei at mano ban lei wat ikita ko pa to ai yang I ko kan rat bangin long ki balak loi ban me na ki sampai ying jongi bangin lei wat ikita ko pa bi la da ka long ka mon ka jong me rei a blei bi klam ka bor ka jong me klam ka mon ka jong me nginom la ko pa be ban lei da ka bor la jong rei ko tra jisu ngi shania ha me ki e baro tra jisu e nang dan lam non kat ya ki ne ka program ka ba ya te bat ki ne ka sni bar o sni to ai ba ki ne ki sound system ki ne ki tiar ki kor ki bor ki long ki ba ya te ki nam dan ka no ka jing pentut ka no ka jing khang lat ko kan rat kin long ki ba le lam be du man sim ba ko jong me ho ya blei be nyat Duwai ka ne ka por ya ka ne ka por ba ki ne ka por ka kram ka badang sabar o sni ko try kin long shisha ka jing penyai ki ba start ki jong me ka jing penyai ki jong ubriu try ngi Duwai ki ni ba rob to das ngau jing khot ka pat ka shakri ka nong pop jong me nga long ka briu ka pop ka bathli to da map yang ka briu ka bam dan nei ka ma mission mi ki jing ba ka ki yai lenti ki jong a ko pa ngapan map I me blei bi to isnai yang a to ai bor yang ko kan rat bi lam ya ki ram pe ying kristan ki jong I baro ko kan rat ki ba mat pat ki be kan du ki jing yele ki ba mat ki jing jar ki ba mat ki jing pang ki jing sitam to pen kya ko kan rat bi to ai bor ya ki ram pe ying kristan jong I bangin nang ya se prang ko pa ngenom sapti ngenom sme ko kan rat ya kan ka percay ka ba wan ban pen ki ki jing im ka jong I ablei bi ngin shania ha me bangin ai ti lot ha me mi la bat sngi ha ka jing ai lenti ki jong I sngaw na bakini ngi pa ni de makar teng jisu no penem be chunga menta haru kata bam syukur ko amen mentang nyok sngau ya ka Jingrwai ka ba Kyrpang na imes Merrily Swer. The wind blows, the child wakes, the years go, the heart breaks, the rains come, the castle falls. You lose hope, the soul cries, the fears grow, the time flies, life goes on, but through it all, be strong, don't be afraid, you're not alone in this world. Be strong, take courage and fly, 'cause now's the time to stand, walk in the promised land of life. Be strong. A road ends, a dream dies, you breathe deep and realize to press on, you must believe.
The Lord knows the tears dry. You find hope, you live life. You look back and finally see peace. Be strong, don't be afraid. You're not alone in this world. Be strong, take courage and fly. 'Cause now's the time to stand. Walk in the promised land of life. Feel the wind blow on your face. Taste the victory of grace. Touch the joy of freedom, knowing you have overcome. Be strong, don't be afraid. You're not alone in this world. Be strong, take courage and fly. 'Cause now's the time to stand. Walk in the promised land of life. Be strong. Now's the time to stand. Walk in the promised land of life. Be strong. Be strong. Inyos ngo ya ka Jingkren na kakatien ublay na ikong Rifimea di Laloo. Kani kalong kaway pat kabenta kabangin Jingkyrkhu jung ublay ha kabangin nyos ngo kani ka Jingkren na kakatien ka jung ublay but ikong Rifimea di Laloo ilong ikon Kynthei jong ka Balang ba idkhot jong ka Jingiaseng Kynthei iba ublay ujupundan kam ya I ha kiba bon kiliang jong ka kam ka jong Duwai. Kong Rifimea ngi ai ku blay ya pi ba pila kloi ban shim ya kani ka benta ka bla bensyat happy da ka benta ban pensngo hangi ya ka bor jong ka ktien ka jong blay. Tu menta ninya syaskwar ya ka ktien ka jong blay. Haka baning kong ngadon ban aingo ya ublay na ka benta kani ka por ka ba Kyrpang ba kum ki khon Kynthei jong ka Balang. Ngila ban yo ya kani kapor shipor bangin ya kren ngine selok bat ublay ngai ngo ya ublay ubla ple ya kalat kalenti bangila ban ya don lang kumni halaki jongki yeng kisem bangin snap ya ka khubor ka ba ublay udon ban kren lingba jonga ka shakri ka batlot nga shimru ya ka kabu ban ai kublay Women Sunday ya baro ki khon Kynthei jong ka Balang bat jong ki khon Kynthei ki Balang ki bapher ki badon hakani ka jala ka jongi bat shakiwei ki jakaru kumjo ka theme jong ka Women's Week 8,000 arpau kalong long shlur ban wanra ya ki jingkla kabala pensyong nongrim na ka kitab Esther kalanong ka basaw ka dekot ka bakat henriu. But ka theme jong ka Women's Week 8,000 kat kendai ka ong penslur bat penklan bha yaladi kabala pensyong nongrim na ka kitab jong u Joshua kalanong ka baningkong ka dekot ka bahenriu. Haba nga perkat ya kani kawan shot ha ka jingmut ka jonga. Ublay, udon yangi ki longkme, ki khon Kynthei, ban kren, lingba kani ka jinglong shlur. Balay ka assembly,
ars nem kenti kan bu ya kani ka thim ka ba ya dei shapang ka jinglong shlur hato kam dei ka kinja revelation ka ba ublei upen pau haki kon kynthei bangin yeng ngin long shlur kham tam hakini ki sngi ki ba ki sngi ki ba kalain ki sngi ki ba dap da ki jing yale suda kat shabangi pai ka jinglong shlur kam dei ka jinglong ka ba suk ban yo ngimla ban yo yaka ladang ilong ki ba reuspa ngimla ban yo yaka ladang ilong ki ba start ki ba nang ngimla ban yo yaka hakano kadur henrei kadai ka jinglong ka ba ublei u ai mon sngo ba ladang ilong ki ba kloy ban pendem hakmat jong u hakani ka por nganum la ban puli ya ki benta ki ba bon ki ba kren shapang ka jingslur ki ba don ha ka bible henrei ngan chu ong khendiat kini kilong ki benta na u Joshua iway kandai Deuteronomy laipuway henriu iway chronicle arpupra arpo Ephesus kalenong ka ba henriu kadukot ka ba shipho hadu khat pra Sam arpunyo kadukot ka ba khat saw bat kidang don shibon ba ki dukot ki ba pila ban shem ha ka ktin ublay ki ba kren shapang ka jingslur pat ngalawat jingtip nang ni nang tay shapang kani ka jingslur bat nganya tho ya pi bahaga ktin jong ublay lai spa an reu pu san sin kila mention ya ka ktin what shep ting do not fear kabamut kumno kabamut ba ublay ukwa yangi bangin long shlur hakani kapor kindon ki kon hep ki barit ki ba shong hala ki jong ki yeng ki ban ngap ya kani kapor jong ka jing tho khana namar ka de kapor ka ba shipho baje kumta ngadon ya phi hep barit ban ya tho hakani kapor le se kin long ki jing tho khana ki ba phi phila yo sngo henrei pempoi kan mau ban perkhat wat yangi ki bala he ki bala san yangi ki kon kynthei ha ki balang ki ba ngap ha kani kapor kini ki jing tho khana ki la ban long ki jing tho khana khna henrei ki don ka khubor ka ba ya dei bat kani ka thim ka ba ka assembly ka labu nganget ki kon hep ki baret lada ngakli ya phi kiai kita ki brew ki bashlur ha ka bible pin mention u Samson pin ong u Daniel pin ong u David ka Esther ka Deborah bat kumta ter ki don shibon ki rew shlur ki ba ublay u ay ki kata ka jeng shlur bakin yeng scam henrei ha ka ne ka por ngan shim lightly lingkot yaki jing tho khana ki ba ya dei bat ki ne ki brew ki ba pen pau ya ka jing shlur ka jongki uban ningkong ngin pet ya u Daniel pila ban shem ya ka ne na ka kitab jong u Daniel kalenong ka ba henriu ladang ong kumta baro pila ya tiplut ki ba shang hayeng le se kin ong o ka dei shapang u Daniel hakrem ki sing henrei ngin pet ka jingslur ka ba kumno ka ba u Daniel u don ha ka ne ka jingtho khana ladang ipuli ya ka kitab jong u Daniel kalenong ka ba henriu ka dekot ka ba shipho ka ong kumni ula Duwai bat aingo hakmat ublay jong u kumba ula jule menshwa kay ka jingtho khana ngitip ba u Daniel ulang u brew u ba u Darius u King Darius u shania bahaya u eat bahaya u dei way na ki ling score u batrei hakayeng ka jong u Darius but ki don ki way pat ki ling score ki ba ya bishni ki ba ya pihun
Ya kani ka jing it jong usim Darius. Ya u Daniel. Bat ki syap ting. Bahakawi ka sengikin sa syabe no na yin sim. Bat kinum dan kam kinum dan jam syu. Kumta kila watlat. Kumno bakin pengat ya u Daniel. Bat ngin shem. Hakani ka jing ya thok khana. Kila plan. Kini ki lengskor. Ki babishni ya u Daniel. Kila let. Shaw sim Darius. Kila penshoy ya u. Bat kila bu kumni. Ki ong sim. Medai sim uba sensyar hok. Medai sim uba baha. Kila ya ro ya u. Ki ong petshani. Balay. Mempen kelano ya ka adong. Ka ba me bu. Bu no da kani ka adong ka ba temai. Bat kata kalong. Hapadeng lai pos ngi. Mano kibadon hakahima jong usim Darius. Kim day ban mani syu ya uno blay. Henry kiday ban mani tang yame. Usim Darius ubom tip ya ka plan jong ki ula ko ngo wong toto. Bat ula penmi ya kata ka adong. Balajayu. U Daniel habaw layo asngaw ya kata ka adong. Shim la shepting. Shim la kuslay. Shim la paidin. Henry. Ula Duwai hi. Ya ublay jong u. Kumba uju Duwai. Lai sin shisngi. Bat ka ay kabalajya. Lakem ya u. Barabalakem ya u. Lalit ra ya u. Hakmat jong usim. Usim. Kwa. Ban panish ya u Daniel. Namarbaw it ya u. Namarbaw shanya ya u. Namarbaw tip ba u Daniel. Uday ubriw. Ubanum le. Ike kabasniw. Kumta. Daka jing bambansi. Namarga day ka aan kabalabo. Umla ban pankalaya ka aan jong ki mit bat ki pasha. Kumta. Latep ya u Daniel. Hakrem jong ki sing. Bat pila ban mudur. Ki hep ki barit. Ki pasngap akin ni kapor. Mudur kan gitu ki sing ki bahe. Kidon hakataka krem. Henry ka ay kabalajya. U Darius. Dang step perngap. Ula perta ya u Daniel. Da ka suryam. Daniel. Bat ka ay kabalajya. U Daniel. U jubab. Na kataka krem. Kabamut kumno. Kabamut ba. U Daniel. Udang im. Mano ba penem ya u. Katakalong kajingkali. Hatum day ublay uba ushanya. Ublay uba mani udem udwai. Wada pedeng kata ka ay ka bami. U Daniel uyay Duwai. Uyay ne hakata ka Jingrwai. Bat shim syapting wat ladaki wan ban kem ya uru. Namar shim le ka ay ka basniw. Kumta. Lapen mi ya unang tanak krem. Bat kalau penlong yo Darius, baun pen kelano, ya kata kaan, kaba ulabu, bat ulabu no da kaan temai, bat kay kata kaan temai, long ba, u Darius, ulabu, bah kahima jong u, kibriyo baro, kiday ban manino, ya ublay jong u Daniel, ublay jong ki kamba, namar uyo i. Hangto, ya ka kamba, ka ba ublay, uli. Kumta, kani ka jing yato ka na, ka pinkan mau yangi, ya ka jing shlur, ka ba u Daniel, ula yayne, ha ublay. Tungin niya pet kandiat, kani ka jing yato ka na, ka reflect ayu, ka hikay ayu, yang nga bat yapi. Kanungot nangi, kibalong kum u Daniel. Kibanyay ne ha ublay. Bonsin, tang shuan ki jing tang shuan ki jingale. Hato, ni kloy ban pet siya ublay. Ni ngi wat jingarap shuan nang ni bat nang tay. Ngan ay nuksa, habang ipang, ning kong shuan ngi phone doktor. Ngim kan mau yaw tay doktor ubahakli tam Kini ki pen kan mau.
bangi day ban long ki ba yai ne bat ngim day ban long ki ba shat ting teng namar ba ki wei ki le ni pertho bot ye ki briu lada day ba u Daniel u pertho ya ka jing le jong kita ki wei ki briu un jin dala stop ya ka jing shakri jong u ya ublay ya ka jing Duwai jong u ya ublay henry em ula yai ne ha ublay bat nga ngets kem ba manga bat mapiru ha padeng gani ka perthai ka badap da ka jing bat ka jingale kam tam ha kini ki sngi ki ba menta tongin yai ne ha ublay tongin Duwai seriously ha ublay but they tang ma ubala ban pelat yengi na kini ki jing bat ki jingale hato kani ka Jingpang ka babaro ngi kren menta kam tam ha kini ki sngi ya ka jingbon ki cases ha kani ka jala jongi hato ngi la ban le ai da ka bor briu jongi nginam la dei tang ublay ubayui bakani ka Jingpang ka don uyui kat no ki briu ki suffer Henry udon la ka jong ka jingtmu ka ba manga bat mapi ngemtip Henry ngi don kam tang ban yai ne bat ban Duwai ha ba un pelat yengi na ka ni ka jing shitom tongin long ko mu Daniel ban yai ne ha ka jing Duwai ka jongi ka ba tongin pet ya ka jinglong ka jong u David lada nga kren shapang u David ngataray ki hep ki baret ki basyong hayeng ki lala lupa banong itay kong in sayo to kana siya pang u David bat u Goliath mo kajing ya to kana ka ba paro ngiya tip henry tongin pet ka kajing shilur ka ba pao ha kajing long jong u David ngitip ba u David ulong tang unong up lang brot uba na Israel ubaret do nakiprangot shipara udon prangut shipara uday ubaret do pila ban sngoto kibaret kilong kumno bonsin kilek khalong kamlek khna mo kini kibaret do henry ngin yu ipat hangni ya ka jinglong rangba jong u wala daw day ubaret do na ki shipara henry ulong rangba ka jingmut jing perkat udon ka jinget ka bat scam ha ublay bat kendiat ngan chu ya tho khana shapang jong u bat u Goliath kung mangitip baro, kaday hakapor jong ka Jingsen Shar jong usim Saul, kadon ka jingyale jong ki Israel bat ki Philistia, bat ngitip ba nakaliang jong ki Philistia, lami urad ba mo, ujayan, Goliath, ubakarenyeng jong u kalong hadu ship ho pro tam, ngingilang kibat hakmat jong u, bat ngan yato yapi ki Israel hakatakapor tang shuyo u kila shapting kila kuslai kumno kenyale kat yote mo tang ji jan bu pangro ki bela ima ki jingking atiar ki ba ukit ru ki bela ima ngila ban muddur kat no ka jing sngaw rit mensim yaki kon Israel kila shapting what usim Saul ru la shapting but hakani ka jing ya tho khana jong kani ka thma la ya tho ba kini ki henmen jong u David ki don shakata ka thma but kim shim la sha yo David ba unlek namar udang dei tang khana samla henry ukpa jong u David u Jesse ulakwa bantip ja ayu long ayu man kumno kita ki henmen jong u shata kumta ulapha yo David banlet ai bam but lada fipule ya kalenong kaba henyo penlap ya kata ula let ai bam balaja ayu pule na iwe Samuel kalenong kaba khat henyo penlap ya kani ka jing ya tho khana laja ayu habaw la let ai bam uyo sngo wor wer ya ka challenge kaba une u Goliath ula challenge ya ki Israel hadu sau pau sngi banyale mdan banut ban mi mdan banut ban yale persha u David ha ka jinglong khna nong up lang brot mo pisngau thu emma boong nong up lang brot mdan ni ula yo sngo ya kata bat ula ong kumno ong atlet manga
An yale mga bat utay. Ato ong num sya rekiben. Taray giwe kin rekiem. Mo ini I David ibaret Goliath ubahe. Kalong kajing rekiben. Kalong kajing sya kanglat. Kini gihinmen late kita bitar kakten ublay kaya to. Ba kita bitar yaw David. Henry kay kabaladya. U David ubanget uba shania ha ublay. But ulalit pay no siya yeng. Hadin mo ulalit pay siya yeng uwan siya usim sol. Uwan siya kayeng sim. Upan permission. Umla ban shulet hi daladi. Upan permission na usim sol. Ba unlet yale mauya uni u Philistia. But kay kabaladya. Usim sol ulakang yu. Siya yu ba unlet. Wang meday tang usamla. Memday unong yale tama. Memday u riw yapom. Kaktin ublay ka ong. Henry usol, Henry David uang kumno. Ulaong utray ubalapin yanga. Na kakti using. Na kakti kadingim. Pen yanga. Na kakti u Philistia. Sngap kajing shlur. Banyale. Mga bat mapi ladang isu sngap. Sngaulong impossible. Mo? Mdan tiar thma. Uni ubawan ubalalong ready bat kitiar thma ki jong ula da pipuli bnia ba penshem kita kitiar ki ba uking ki ba kit da ki pau kilo Henry u David u angan let komta u sol sim sol ula kalakta ya u ban yu I ba uni u kon samla u don ga jinget ka ba scam hadu kat ni komta ula ong kelet ublay ubame menget besyania pen yame yarap yame bat shwa ba unlet ula ay ka jingpong nar ula ay ka jingking atyar ula ay lut ula penpong yo David henry ka jayo yo David chumlen ban riam kumta kawit ka khia palat la kumta ong yo sim ong ngamla ban king ye kini kitiar hakamet ka jonga ki khia palat kumta ulalaw no ikita ki jingking ulalaw no ikita ki tiarya pom ulalaw ikita ka jingpong nar ka ba uyo ka jingdakli dakanar dakaranong ulalaw lut ikita but pitip ulalay tang dai udeng do santali ki mau ki ba utam na wa ka way ka jingshat mau ka longkum ka kenja sling kum ka kenja jeri ka ba ki pendan kam hakini ki singi but ita ipla iba uking haba ulet up lang brot utep ya ki mau hangta but habala dep kumta ulet motor mapi let ya let thma in that situation hakita ki riam hakita ki tangda kita ki tiar Henry ke kabalajya da ka jinget mo kumba ublay ula pelat yu ni kita ki jingele pelat yu uru unget ba ublay pelat yu na kakti jong uni u Philistia ula let ula syak keren ben u Goliath ula keren ben yu riki insult u pet ben yu wang balay me wan chani ngamday uksaw mo be nga do ni Lyngdoh mo Henry ka kabaladya u David u ay de itu I jingshat mau tang shisin u mau ula day na silang mat jong u Goliath but ugalayat hang tahi ula kelan kram but shim lala syuk banyale hang ningi yui ya ka jingslur ka ba u David udon but ka jingslur ka ba u David ka udon kalong ban nget haki ki ba ilong impossible ha ubriu I kum bakalong impossible usim sol wong it's impossible ki henmen ki ong it's impossible ki briu baro ki ong it's impossible ba ini ibarat in let yale but utay Henry ka kabaladya ka jinget chang u ha ublay kala penlong ya u ba un job ya uni urat ba kani ka jinget ho kana ka pen kan mau yang ngilang baro ba don ka ba kam kraw ban ya ublay don ka ba kam kraw ban ya ublay Ngia kren siya pang gani ka jingpang COVID-19.
Hoi, kajing ya kyu, kajing ya syakting, kajing panik kibriu ke benaya keren syu. Henry, kat bangadang penkrek ya kani ke Jingkren. Kat no ke ay mensim yang bat ngangit, kan ay mensim yang ngilang baro. Bangidon ya ublay, uba omdon ke bamla banle bat u. Ladangi puli Lukas kat pra, arpunyo. Omdon ke ba ublay, unumle na ke benta jongi. Bad ju ino yengi, habangi dem ngi Duwai hakamat jong u. Kum hakini ki por ki bamenta. Kat nungut nangi. Ki ba pendem haki Jingrwai. Ki ba da pendem hak seriously haka Jingrwai. Ki ba yaine haka Jingrwai. Na ka benta uni u Jingpang. Bat ngangek ba tang shikentien na ublay. Tang shikentien na ublay. Lala ula ban pensange ya uni u Jingpang. Namar ukam kraw ma u ban ya uni u COVID-19. Tongin claim ya kata ba ublay ukam kraw ma u ban ya uni u Jingpang u balasar ya ka perthei baro kaway. Ho teng-teng is ngaw ba ngimla syo ban yat ban yeng. Kumanga nga day kanong hikay, saubnay, syusyang hayeng. Nga sngaw ba kalalong palat. Sngaw ba mlasyo, ban leey, sngaw ba bathilot, kajabing. Henry ublay udon, lakajong kajing tmu, haba ki wan gini ki a, ha kajing kajongi. But ni don come kan mau, ba ublay ulong kam kraw, he is far greater than anything. Hakani kaperthei. But kani ka Jingrwai, kabanga jus ngap bah jong casting crown, kabaong, I will praise you in the storm. Ngan ya ro ya me, ha ki eryong. Tongin ya ro ya ublay, hapadeng kani ka eryong jong ka Jingpang COVID-19. Da ka bangi ngej hau, da ka bangi shanya hau, bahakaway kasngi. Unsalat uni u Jingpang, naka jala ka jongi, naka ri ka jongi, but naka perthei hi barok kaway. Ngadon ka jingay ka ba scam, baha kaway kasngi, ublay, un sa pelat, na uni u Jingpang u balasar yangi barok shikata benay. Nidon kam ban shanya, bat ban aitilot yaladi ha ublay. Kabalay, ngin pet chapang ka Esther. Ka Esther ha ka lenong ka basaw, ka dekot ka bakat nriw. Ka kren, chapang ka jingslur jong ka Esther ban len yalade. Ka ne ka long ka ba tam yangi ban le. Kamlong ka basuk, bangin sacrifice, nakabenta jong kiwe. Ka Esther, ngataray ki kun hep ki barit, kinumpat dalong familia ya ka jing yato kana jong kas Esther. Kaday ka kun sweat, ka ba la yap ki kime ki pa, nado ba kadang rit kadang kena, la sumar, la penhe pensan ya ka, da Mordecai, ubaday ubahayeng jong ka, kidon ka jing ya eat, ka jing ya day, ka jing ya long kaway hapadeng jongki, mo ka jing ya eat ka don bah hapadeng Mordecai bat ka Esther kia buram iwe ka Esther ka long ka brew ka babhabriw ka bakongo bat ka longru ka baslur ka longru ka ba eat bat ka basyanya hadu kata ha ublay ni day ban kan mauru ba ka Esther ka day ka judgment rew Jew. Kalong katanga jong usim Ahasuerus, usim kahima Persia, ha kasnem sauspa nyopusan BC. Lada pipuli ya kalenong kabalay bat kabasaw jong kitab Esther. Pinyui ya ka jinya day kabajan baha hapadeng Mordecai bat ka Esther. Balada pipuli ya kalenong kabasaw. Pinshem ya Haman.
Uni ulong ukenja menteri ubadon ha ka yengs em jong us em Ahasuerus. Bat ka bapala bha ha ka kitab Esther kalong lada piwat kat bawat ru pennum lap ya ka kerteng blay. Kat bangadang study ya kani ka aka ngasem ya kata bang ngem lap ya ka kerteng blay ha ka kitab Esther barok kawe. Sngau pala bah Henry kapas ngau tanat ka long pat ba ha kani ka kitab ublay upen pau bah ya ka jing don ka jong u upen pau bah ya ki kam ki jong u kat bangadang puli bah ya ka kitab jong ka Esther ngasem ya kata ba ublay utrei borba upeni ya ki kam jong u ha kani ka kitab tongnya pet ke ka bajia ka ba penlong ya ka Esther bakan len ya ladi nakabenta kiwe laja ayu uni u haman ubalong menteri hakata ka yengs em jong u Ahasuerus uday u breu u ba persya bahaya kiju but udon kata ka closeness but u Ahasuerus u let penshoy u let kren u let yathok khana but u Ahasuerus man kapor but ula ong ya u Ahasuerus ban penmi kawai ka kenja hukum ba ki breu ki badon hangto ki dei ban mani ya u haman ki dei ban dem hakmat jong u haman bat ngin kat bangidang puli kat ba pidang puli ya kani pensem ba ki breu ki lasdang ban le ya kata kila ya mani khamtam ki ju kila ya mani bahan mar kitip ba uni u haman u isi bahaya ki ju bad wong kumno namar ba Mordekai pan usatla tre uang ngam mani ya me ngam tre ban mani ya me haman ubitar lep ubitar ya Mordekai bat pitep haba ubitar ya Mordekai ayu ulale haka kitab Esther haka lenong kabalai kadekot kabaar pensem ya kata ka jingdom kabami na haman ya Mordekai namar ba ko ngo ya bad haka jo hi kalenong kabalai kadekot kabahenriu une haman ula penmi hukum kumni ban pen yap lut plan ya ki ju ki badon hangta mudur mapi kat no ka jingkta ka mensem jong Mordekai ka mensem jong ka Esther ka balong sim ha kata kapor kalas ta adu yaki bat Mordekai lilei ula khamrang ba ula perkhat ba ula ya keren ba bat ka Esther baka dei satang maka kabala ban yarap yaki jat ben riu ju dei satang maka kabala ban safe yaki jat ben riu ju bat kumta kilaya keren bro arngut bat lale ayu ka Esther ka breu ka baslur kala pen kala ya ka butsneu jong haman bat kum kasim kala shim halade ya ka Jingkyrkhu baro ban rai ban pen kala ya kata ka Jingkyrmen jong ki ju sha ka Jingkyrmen pangin pet kala le ayu kala ris ya la ka jong ka jingim namar kumbakalong lada pipuli ya ke kitab Esther pensem ba day ban let hakmat usim klem da shakot kata ka day ka Persian law lani ngilaban ong ka an ka badon hari Persia bat ka an ka badon hakata ka ying sim ba day ban let ya kendu ya usim klem da yo jingkot na Henry ka ka balajia ka Esther ka snauto bakata ka jing haplet jongka sya usim ban yakren kalong urgent kalong kerki adu kata-kata namar lada mle no kumta le si kini ki ju kin sa sya pen upload bat menta ka dei stang maka kabala ban thau perthai kumta haka kitab Esther ka thim hi ka ong
kabasaw kabakatan riu pinda puli ya katu ha kabakut ko ongkumno ladang ngan yap ai ngan yap kamot ba ke Esther kala kloy ban sacrifice ya ladi hadu bakan da yap ru kam saliasyo bakan let hakmat jong usim ahasuerus ubalong utenga jong ka ngiyui ke jeng shlur jong ka Henry shwa bakan let ayu kala hukum ya Mordecai ko ong lumlut ya baro ki ju ki badon ha Shushan bat penlong ya ka jing Duwai sha jing it laisngi klembam klemdi laisngi bat lada ngahaban let ngan let lada ngahaban yap ngan yap kum ta Mordecai ula let pai ula agree ya kata ula lum ya kita ki ju baro ki badon bat kila penlong ya ka jing Duwai sha jing it kat ba ka Esther bat ki shakri jongka haying sim ru kila penlong ya kata ka jing Duwai sha jing it laisngi laimit bat ka ei ka balajia hadin kata ka jing Duwai ka Esther kala let akmat usim bat kum bajulong ka rukom usim ula yui ya ka ula khot ya ka bat ke ei ka balajia kala kum bajulong ka bat yo tu ding sen shar jong ka ban peni ba usim ula agree bakan kren bat kalapan ya kata ka jingkwa jong ka ban pelaj im ya ki ju ya ki breu jong ka kat no kalong ka bas ngau tenat bagat bangadang puli bat piru lada pia puli penshem ba usim ula ai ya kata ka jingpan jongka shim la dom ya ka shim la bitar ya ka henry ula ai ya kata ka jingpan jongka kat no kalong ka ei ka bas ngau tenat adu kata banyu i ya ka jing shlor jongka tang namar baka kwa ban pelaj im ya ki breu la jong ki ju ladangi puli ter ya kani ka jing yatho khana ngin shem ba kani ka jing le jong ka Esther kala pen sngo ba shibun yosim kala long ga ei ka bas ngau tanat adu kata ban ngin sa shem ngin sa lada pipuli shadin pin yu ipat komno ba usim ula mani ya Mordecai but ula look down ula punish ya Haman ubadon ya kata ka jingtmu ka basniu ban penyap ya kita ki ju ki badon ha kata ka por ka kitab Esther nyaw lai lada pipuli kan yathu baha shapang kata ka jing shlur pat ka jing Duwai sha jing it jongka kila penlong ya ka bakan job ka jing kloy jongka ban len yaladi ka wanra ya ka jing bha tungin yit yaladi ha kani ka por kat nungut nangi kibalong kibala kloy ban IT yala ka jong ka jing im na ka benta jong ki way bunsin mangi ki briyo ngilong selfish ngi perkhatang yaladi ladang ibit ngi biang yaladi ngem ju khuslai ya ki way ki long kumno ki man kumno henry tongin lan nakani ka jing ya tho khana jong ka Esther bangin long gi bakloy ban len yaladi ban sacrifice nakabenta jong no ki badon kam ya ka jing yarap ka jongi ngila ban num yarap shibon henry tang khendiat ru le si ita I jing yarap jongi iba ki breu gi don kam in long ga Jingkyrkhu yaki in long ga Jingkmen in long ga Jingkyrmen yaki hatu ngi kloy ban volunteer ban le ya kata kat kani ka jing shem shitom ki breu how new COVID-19 ngi ui ya ka jing duk ka jing ban jong ka jing duk ka jing ban jong kani ka jing shitom kanungod nangi ki ba penlong ya ka jing Duwai sha jing it na ka benta kata ningkong nga kali shwa yaladi kat kibayo asngaw ya kani ka jing ya tho khana to ai bakan long ga Jingkyrkhu yang nga ba dia phi
Bangin le ho ngim la ngim don authority. Henry ini jing le ibarit in longa jing mentor yan nori yanu ki badon kam ha kata kapor. Kum ta ha kabakut jong gani ka Jingkren. Nga khot shwa ningkong yalade. Bat ya ki khon Kynthei baro ki badon ban sngap ha kani kapor. Hoi om tang ya ki khon Kynthei ya baro ki longkpa ki rangba ki khon samla bangin long ki bashlur ban wanra ya ki jingkala ha ha ka imlang ga salang ha ki jakatrei ki jongi ha ki yeng ki sem ki jongi ha ka imlang ga salang ka ba ngi ya kendo bat ngi yu I ba ha ki ni ki sngi ha ka leadership ha ka jalla ha ka ri ba ha ka perthei hi barok ka way don come ban wan ra ya ka jingkala manoken ban longshlur ban wan ra ya kita ki jingkala ki babha ki ban tei ki ban yarap iwe ya iwe ngin hap ban ya khun kalong ka it's a big fight kam dei ka basuk ka no ka jingkala ka babha kam ju suk ya ngi bangin le ngin don ka jing sha kren ben ngin don ka jing sha kan tai Henry habangi don ya ka jing thmu ka babha tong in longshlur ban yengs kem bat ublei banla banwanra yakini ki jingkala ngin ha ban trei shitom we have to strive for it ngimla ban shuyo daga basuk banwanra yakita ki jingkala ngi don kam ban ya snok tilang le se marwe nginumla ngi don kam ya ka cooperation ban ya trailang kum ki khon Kynthei ka balang kum ki long yeng ki long sem to ngin ya kindet ban riu to ngin ya yengs kem ha ka kerteng ka jang utrai ban longshlur ban la ban le ha ka bakum kini ki por ngi tip ba minta ngi hap ban im bat uniu khnyang we are living with it ngimla ki jingkala kan wan kata ka new normal life ka ba baro ngi tiplut what is that new normal life ban im bat uniu khnyang ki jingkala kin wan watang mentaru ngin mi khendiat ngilahap deng kamas ngin yakendu yakibriu ngihaban sanitize ngihaban don ga social distance ngihaban follow yakini ki protocols banyada yaladi kini ki jingkala kindang bon henry tongin long shlur ban yengs kem badublay namar day tang mau ubala ban ayengi ka jingjob iwe Philippi ar khatlai ka ong namar day ublay ubatrei hapo jongphi ya ka ban monru bat ya ka ban trei namar ka jings ngau bha jong u ublay na ka benta ka buram jong u amen tongin ya duai ublay ukpa jongi ubhabneng ublay ubadap ya ka beneng bat ya ka kendo ublay ubadap aki jaka baro ngis ngongo te try jisu na kapatakan ni kapor ka ba Kyrpang ka ba me ayangi atry jisu bangila ban pensawa ya ka ktin ga jong me te try ka ba penken mau yangi te try jisu bangin longslur hapadeng ni ka perthei ka ba ngiyat menta atry ka ba bon gi bangim la ban snau tho ngim la ban shempang henry I ablay bangin la ban yeng scam te try but me hi te try jisu omangin shanya hanu te try tang hame bat tang hame namar me long mame ublay uba crowbor me long mame usem jogi sem bat utry jong ki try but don ke ru te try ka ba me menum le na ka benta jongi kum ta jisu ba it ngi wan ban shanya lut hame jisu ba corridor ngada Duwai ngada kerpat rit ya me atry ba men say atry yo Daniel men say atry yo David men say ka
Esther na pedeng jongi ti try Jisu bangin long gi baslur ban yeng at try Jisu ringkat bat me ban job ye gini gi jing bat ki jingale baro try ngis ngongo ikaktin ga jong me ha gani kapor but try ba it ngi Duwai ya rap ablay ba baro ki ba yo sngo ti try kin yo ka jing mentoy kan long ka awakening yang nganing kong but yang ngilang baro ki ba yo sngo ha gani kapor blay ba it ngi ro ya me ngi pen kraw ya ka kerteng ga jong me try to shash koringi ngapani kini baro ha ka kerteng u try bo nong pen im jing Jesus Christ amen nganget ngilaya shash kor bha ya ka kubor na ka tien ublay ai baka ni ka kubor kanang ra ya ka jinglong mensim jongi ha pedeng ki jing bat ki jing ma ka bengi syam hakini ki sngi bat nganget mafi baro ki bayas trenglang yu blay ki yeng ki sem ki jong pi pla yo shibon ki jing mentoy na ka ketien ka jong blay kong sa chi sen ngi ai ku blay ya pi kong Rifimea to blay unang Jingkyrkhu ya pi ba unang punan kam ya pi ha ka kam ka jong try shwa bangin Pynwai nga ai ku blay ya ka praise and worship team ya kong Dwissiyo Wahlang, ya Miss Merrily Swer, bat ya kong Rifimea di Laloo, ki blashim ya ka benta jongki ban pendon burom ya ublay, to ublay unang Jingkyrkhu ya pi baro. Min Pynwai no ya kani ka Jingkyrkhu jongi ya ublay, da ka Jingrwai ka balay spa saw, bat hadin kani ka Jingrwai nga kerpat yai teman besan ai Marbaniang i belong i advisor jong ka Jingiaseng Kynthei by NI ya ka Jingkyrkhu Pynwai ka Jingrwai ka balay spa saw nakakot Jingrwai ka batamai but aspa sanpo nakakot Jingrwai ka barim ko mensim ya syakrang ka ka ding kamkhang ba nga don blay la shat labon nong shun habor jong u nga hun yu soitan em jing dum on job ruai Don blay
kabuay no. Duwai baka jing ai kabadap yang kayong Jesus Christ bau tuai. Kayong iba, kayong ublay bulong upah. Lembat kini slok, kayong pinsyad bor, kayong umensim bakuin. Duwai baka nigalay huwag ublay. Bulong ublay yung Jingkyrkhu. Wanda siyong wanda dap kerhay. Bat ke Jingiaseng Kynthei jang balang Laban. Kapitan ban raki akan ka step. Young ka woman Sandy. Ringkat ru. Bat ke waypat. Ki Jingiaseng Kynthei. Kapitan hapo jang ka KGP Assembly. Ringkat ru bat ki tu gerunget baro. Kabas ngap bat ki basya skor ka kubo. Bat hot bat ki protei bar ko way. Nadu banta, baca bam jekut. Amen.